Te toneng kong nga ai kublei ye pilang baro iwe piwei haka kerteng ke jong trai jongi u Jesu Christ. Haka cu kapor nga shimro ye kene ka kabu ban ai ke jing kublei Women's Week but Women's Sunday in advance. Nakabenta jongi lang baro iwe piwei haunu snam ar hajar ar penreo ai kublei ye pi haka kerteng ke jong Jesu Christ kam tam ye pi ke jing sengen thei hapo jong ka khasi jantia Presbyterian Assembly but kumne na wei usnam shawei pat ngaju mi ban ya ai jingmot hakabaya day but kithim nakapor shakapor amday tangga Women's Week and rai kiwei kithim ro but habang apan mi kumne ngamut setiaban ong ba kila biang kini kijingmot kibangawan ra Hendrai kalong tang ka jing ya pasyat jing mot kumbang ajuang. Kalong tang ka jing pasyat jing mot ba pien yo ban. Shim ye gini ki jing mot nang ne bat pien nang penbaha shusho pinang penjanai shusho. Le se don na pedeng jompi ki ba don program ki jaka ki ba per le se kan long ka jing mentoy na ka benta jompi. Te bandam slam tongin ya yaj bet no shaprang hakaba yengen ya keren lengkot kat bala hakabaya day ba kani ka theme Women's Week Women's Sunday jong kani ka snam ar hajar ar penreu tikum mangile ya theme ka theme ka ong ya ka wan thamai jubo hagil wasni kibatamai ya ka bala pensyong nong rim na ka gospel ka jong Marcos kalenong ka baar ka dekhot ka baar puar ngan pule kini kiktin Om judon ru ubabu ya ka wan thamai hagil wasni barim Lem kumta kata kawan batmai kan pedang ya kiluas ni. Bat kata kawan kajau no bat kita kiluas ni kijon no. Henry ya kawan temai jubu ha kiluas ni temai. Teka tim ka ong ya kawan temai jubu ha kiluas ni kibatemai. La pensyong nong rim na ke gospel ka jong Marcos. Tenamar kata kalau kabadon kam bangin ya pek kendiat ya Marcos bat ya ke gospel ka jong. Pi une Marcos umdai usenran jong u Jesu Christ. Kumbalong u Lukas rukum jo ibathoi ke gospel. Ka kerteng bapura ka jong u kalong u Yohanes Marcos. Yohanes kadai ke kerteng Hebrew lane Jew. Bat lakhot ya u daki Kristan gentil hakatu kapor da u Marcos. Bat ngitip ya u hadu yedi kisngi u Marcos. Bat eka gospel ka jong kum ke gospel ka jong Marcos. Ukpa jong u Marcos udai u Greek lane u gentil. Bat ya ka kerteng ka jong u omdan jingtip ruem. Iman ukpa jong u ulayab no kam mensyua. Ka kami jo kadai ka riu kenthei ka ba riu belai ka bana Jerusalem ka ba ka kerteng jong ka kalong kamari kadai ka jiu ka ba shipara bad u Barnabas u bana Kaipros ni pule na ka Kolosai lenong basau dekat bashpeo pi u Barnabas ulong u briu ba riu belai bad u badap do mensim ba ko jong belai ulong ru u balaju ya don lem hasenda bad u Paul hagaban le yalap ya ke gospel hakaleng ki jaka kamari ru kalong kabriu kabariu belai kalong kabriu ka kambet kambiang kalong kabriu ka keloj mensem mas hat shibon kajingkang jong ka yeng jong ka kapli renghang barbor naga benta ki senran ke jong Jesu Christ habaki ya rong yami ban penlong jing yaseng hagata kapor bat kumju ro yiki jing duai bat ngi kan mau habangi pule ki kam ki apostol kadon kapor hagaba la set bendi ya u Petros daka hukum ka jong Herod Agrippa Henry day hangne hayeng jong Marcos baki senran bat ki para bangej ka kapor kita penlong ye ka jing duai besirem hado bakala jaga kamba ka bapala bau angel jong trai lawan man pelaj yu Petros nang ta na yeng bendi pi kane ka jing penlong jing seng yeng jong Petros lani jong kamari ka kemi jong Petros ngamut manong ka kemi ka jong Marcos
Kalong kalat ba Petros unyo ban yalap ya ujisu hau Marcos. Ubalong kon jong kane kayeng. But kani kala penlong yo Marcos ro ba unmat ya kajing syam mensem. Habaki senran bat ki para banget aga to kapor ki rong yami hayeng penlong yi kijing duai yi kijing selok kalong kalat ba Marcos ro un yo mat ya kajing syam mensem. Bat kaktin ka jong belai ha ka siti baneng kong Petros san nong kon pakat lai kapen scam badai Petros ubala yalap bat pen kelak Kristan yo Marcos hoi uneu samla ula tip kat to kat ne syapang Jisu na ka kemi ka baru belai jo kamari bat kumju ro ula yo i ya kisngi ki bakat do ke jong trai Jisu haga jing em jo Marcos uyajan bah badu Petros bat ujuled ro badu Petros keleng gijaka ban yalap ya ke gospel ke jong Jisu Kristus bat ki khep ukalalong ro unong pen kalaktin jong Petros namar bo Marcos unang bahaya kaktin Greek bat ya kaktin Aramai bat nang ta ulayo ro ya kalat ban lek yalap ro ban lek bod yu Paul rengkat bat uknyi jo Barnabas haka jinglek yalap missionary ke banengkong bangi pule ne ki kam apostol kalenong ka bakat lai henry ngimtip naki ei kidao endaha balapoi ha Perga Pamplia Marcos ula ino ya Paul bat Barnabas bat ula lipai no asha Jerusalem pi kane kala penlong ya Paul ba unnam kwa syu ban ya werlang ya Marcos hakata ka jinglek yalap missionary kabaar Barnabas pat umla ban ya menjor ya kata ban nam ya werlang ya Marcos bat hangta kala don kajing ya saj ka bajur kala mi kajing ya saj ka bajur hapadeng Paul bat Barnabas hado ba kila ya klat lok no ni pule kata ne ki kam apostol khatsan lenong khot lai pun rio hado sau hoe pi yahdin kane Timothy bat Silas kila ya senran no ya Paul hakata ka jingle ya lam missionary ka baar kat ba Barnabas pat ula shim ya persa jo Marcos ban le ya lap keleng kijaka Marcos ula yang skam haga jingai but day hadin kumbashi postnam ba Paul ula keren bah shibon syapang Marcos ya kabangi pule naka baar Timothy kalenong ka basaw kadkhot ka bakhadwe tahabangi pai pat ya kane ka gospel ka jong Marcos kumbala ong syakmat Marcos udei ba ya don hasenda badu Petros badu julit bod Petros kelenggi jaka ga jingalap ya ke gospel badu long ru unong pen kelaktin jong Petros kane kala ya rap shibon ya Marcos hado baon dala bantho ro ya kane ke gospel ho kalong kabalengkot habayan ujor bat kiwe ki gospel henry kum uriu syampang ulat ho ya ki bakordor bat ki bakrau kum bangi syam bat ngi pule hadu bakala penlong ro ya kiwe ki nong tho gospel ya Lukas ya ngamut banong Matius Lukas bat Yohanes bakin yo jing mentai shibon ne ki jing tho ke jong Marcos kalam artatin Petros ro ulaya don lang hasenda badu Marcos haba ulat ho ya kene ke gospel nang ta ha kabayadai bat kasnam pat balat ho ya kene ke gospel kidon kinong batai ya kasnam ha kabalat ho ya kene ke gospel kalong kasnam kaba nengkong nap ngamut banong kalong ke gospel kaba nengkong na pedeng ki niki sauteli ki gospel pi kidak kishin ki penishin na balat ho ya kene ke gospel haswa jong ka jing penjot ya ka Jerusalem hagasnam gawah nyopo hadin ukris bat kisnem namar kata ki ba kam thikna balat ho ya kene ke gospel kidei hapdeng jong ka
Senam san pun riu, ngamut benong san pusan, hado henriu pusan, hadin ukres. Labu pan, ia ke gospel ke jong Matius, nakmat do, abangi page ya ke Bible, but ke gospel ke jong Markus, kawan baar. Om syam labu wad ya ke gospel Markus nakmat, wala de ke gospel ke baningkong balat ho. Kadau kalong namar ba, ki jing tho ke jong Matius, ki penlong ya ya kinong bu bet bu renti ya ki gospel ban bu kumta namar bu Matius utho aga tagarukom da ka ba budin ya ka tanrai ka jinghiar pateng ter hado uji sukres te kata ka di kadau ba penlong ba ka gospel ka jong Matius kan pau hakmat andre ka gospel Markus hi ka di ka gospel balatho nengkong nakini kisau gospel tinganget bakat to kalabiang ha ka baya day bat Markus bat kumju ro ka gospel ha ka ba ulatho ta ka baya day bat kani ka theme pi kitu ki kentin ki bangalapan pule menne na ka gospel ka jong Markus ka lenong ka ba ar ka dekat ka ba ar pu ar kumtu kumbangi la ya pule pi hakane ka por kalau mi ka jingkali na ki Farisi ka to ko por ki akali syapang ka jingsha jingit te hakane ka gospel Markus lenong ka baar de khot bakhat phra ter ngan pule ka onggomne te ki senran uyones bat ki jongki Farisi ki asya jingit kilawan te bat kilaong ho balai baki senran uyones bat ki jongki Farisi ki sya jingit handrei ki senran jong me kim ya sya jingit uji su te ulaong haki kinong on kurim kila ban sya jingit haba unong let kurim udang sa lembat ki kat baki dang don utau nong let kurim lembat ki kimla ban sya jingit handrei kisngi kin poi habala shimno yu nong let kurim naki onda kumtate ha kita kisngi kin saya sya jingit pi ka jing sya jingit kadei ka rukom praktis jong ki jiu nadu kipor barim baja bat kumju ro hakane kapor kisenran ke jong Yohanes nang penbaptis ro kiyasha jingit na ka benta kata kajing angnot kajing kmi lenti kajing kwa jong ki bau belain pen pau no yu tau mesaya kumba ulakula kata kalong kajing angnot kajing tharang kajing seliang kabaki wan khamat jong belai de kajing sha jingit ban yo pediang yu tau mesaya kumba ki lakmi lenti bat kumjuro kini ki nongbot lani ki senran jong ki Farisi ki sha jingit kalong kaniam garukom hi jong kajing penpau ya kadak jong kajing sngusi kadak jong kajing tharang kajing seliang kajing angnot ya ka ei de namar kata kadau kila woknia yo jisu banong balai ba kisenran jong me kim juya sya jingit kat ba kisenran jong ki Farisi ba jong Yohanes nong penbaptis pat ki sya jingit te jisu la juba buong ba balai kin ya sya jingit namar ba jisu dang don lembat ki te de na kata kadau kim syam la ya sya jingit but kajing sya jingit kane ka jubab ka ba ujisu ula jubab aga dor jong ka Farsi khnang bakin sngoto pi kadau jong ka jing bom sya jing it jong ki senran ke jong jisu kadai namar ba ujisu dang don lembat ki kumbang ong menne ban ngakwa ru ban bu kumne balada kalong ka bomla long bagi senran jong jisu kin ya sya jing it aga to ka pon namar ba ujisu dang don bat ki kalong kumbayam ya breu habadan hagayeng jong ka jing ya tho syong kurim tenamar kata kadau kidang biang kidang kemen kidang dap kidang kerhai kapenlang yaki bagian nam ya sya jingit henrei ki senran uji suro kin saya sya jingit anda habakala dei kapor bat kila ya kendo ya kapor ka bakum kata
te to ya kata nginem da ya penlut por than ka sulong tang ka jing pensyai ka balengkot te syu ujisu ban jubab ya kata ka jing kali balai begi senran jong me kim yasha jing et ula air ula keren ro hagadur jong ka parsi arteli ka baningkong kalong ula keren hagadur jong ka parsi jong ka jing serdem ya ka jankup barim da ka jankup ka batmai bat hakane ka dekat ka ba arpu arpan ula ringdor da kata ka wan ka barim hakil wasni kibarim bat hakil wasni kibatma ba ka wan ka batmai ula ringdor kumta kine gide gi juba ki bau jisu la jubab ki parisi ka to kapor habakila kali ya kata ka cingkali bat hakane ka dekat ka ba arpu ar namar kata ka ba longro ka nongrim bala pensyong nongrim ya kane ka thim women's week women's sunday jong kane ka senam arajar arpun rio te shwa bingin ya pe khandiat ya kane ka thim ya ka wan thamai jubo agil wasni thamai te to nganwan ra shwa ya kini ki jingmot ban yashai ya ki ka jingmot jong kini ki kentin ka wan bat ka ba kilawasni pi kane ka wan ka de ka jing di ka ba bang ka ba shniam bat ka ba aibor lani ka ba te ya ka mat ban long ki ba shat ki ba klain ro hari Israel ha ka por ka jong utrai jisu laju pendan kamru ya ka wan om tang ban syuyadi haye ngasam lane hagidukan lane hang ne hang tai handrei wat hagijing kawai ro kumbangi pule nau yones lenong baar bau jisu ulapen kelawan ya ka lashna ya kane kawan da ka ba teliat ya gi jakso ki ba pher ba la khemro la da khambon ngamot banong Kambon la jutelian nau sok gre bat kumcu ro hari Israel hakata kapor na kiso jong uding olep ya kene ka wan la ru ban khle bat pedem hagiru kom ki ba pher la ru ban khle ban nang ta pedem ya ka bakan long ru ka jingti ka ba pen buat ne ka kiat ya ka ba ka ktien ka jong belai kalamaham persya henrei ka wan hi kabala teliat kabala kle nakita ki so nakita ki ding sawan kalong gaba kordor hadu kata-kata bakalong gaba gaba shingiam gaba bang gumangong menebat gaba tei shibun yakamet gaba ngila ban pendon kam yaka tenang ta kakentin gaba ar gaba ngi hang ne kalong kilawas ni kiai kini kilawas ni pi kini kilawas ni kide ki pela lane ka pela balasu nakasni jong kimera hakata karukom balasu yaka bakan om pei haba ladatep yaki eki balong bakan nem pei ngipule ke Genesis lenong arpuwe dekat basa bau Abraham hakata ka mit ula pensong yi kijing ba bat ya ka haka luas ni bat dang step rengap ula pa no ya ka hakar badu kon jong ka Ishmael ban mi no na ye rengkat bat kata ka haki luas ni ngiyo ya ki luas ni bala pendon kam ha nadu kata ka por ka jong Abraham hang ta hari Israel pi ujo bro Ukraine syapang kita ki luas ni kijing leng pisa mensim jo uong kumban bethe uong baka kpo jo kalong gum kiluas ni balajan bethe job lai puar khat kandai kumta kini kiluas ni kilong kirukom balaju pendan kam hari Israel nadu kipor barim baca te kadikat him ngong biang saisen ka ong yaka wan thamai jubo hakiluas ni batmai sengapa kata ya kawan thamai kawan badang sudep ban teliat dang sudep ban shna ban khle jubo hakiluas ni badang depso thamai pi kawan thamai kalong kabakabor jongka kadang im
bat kadang klain baharo lada on bu ia ka hakil wasni ibarim klempep kumbala tho anto kita kil wasni ibarim kin betei daka bor jing sip jing kan jong kata kawan ka batmai bat kan long ka jing sep om tang ia kal wasni barim hendre ia kal wasni ngamut panong ia ka wan ro kababu anta kan sep kan sasyu play syata syamadan bahkan sasyu sebaika bad wan bad wasni ban neka thim namar kata ngadon ban wanra kumne ka point ka benengkong habong ya ka wan thmai jubu hagil wasni ibat thmai ka point ka benengkong kalong u Jesu u pendan kam ya kini ki kenten ban keren persya ya kita ki ki jingle ki balong tang nabar pi kajing bu ya ki niam ki rukom kham hakmat hakajaka kajing mane belai kabada kamansim bat kabashisha kabakinong yalam niam bat ki parisi ketokopor kilong kumta banjubab ya kata kajing keli jongki ula keren namar kata yakini ki kenten hakawai kapor ujisu ula keren yakini ki kenten pi ki ba arsa bet ya kabau isaya ulaya thulu pa syapang jongpi uang kine ki breu ki wan hajan jonga daka sentur jongki bat ki buram yanga dakir miang sentur jongki henrei ka dono jongki ka jengai no nanga Matthias khatsan henyo bat pra ucisu pen iro ba kam yahab ban pen yakle ya ka gospel ka jing penim ka jong belai kabada u Jesu Christ bat kata kaniam jeu kam yaha ban penyak layak kumta pi haba u Jesu kren syapang kawan thamai u kedeu ken ya kata ka jutang ka batmai kaba ka jing pen ka jong bele kabada ka jing ai haka shiti chaki hebro lenong ba pra de khat ba khat lai unong tho ya kan ka shiti u ong kumne da ka ba ong ka jutang batmai ula penlong rim ya kata ka benengkong te kata ka barim bat kanang temen ka lajando no haba ujisu ukren bat hikai ye kini ki batmai ula sya shibon namar kata ki jing keren ben bat ki jing ya la persya na kinong yalam niam hagatu kopor ki bas ngohon ban sakut sa hakita ki barim ki ban omla ban pen yeki kata ketika poin ka benengkong nang ta ka poin ka ba arpan haban ye keren ya ka wan batmai jubo akil wasni batmai ka poin ka ba ar kalong kumne ka gospel ka jing pen ka jong belai kalong ka batmai ka ba krau kabayar bat kabat donbor yakaban yakaba on omla ban shem hakan yam jiu kan yam jiu kalong tang ye ki jiu hi kalong kalenti kabarim kabakhamnya bat kabom don jingkerman kawan kabatmai kalong nakabenta kaperthei baro kawe ka jingkhang ka pelirenghan bat ka jingkhot kalong ya baro hau Matthias arpo pran lenong dekat bakat kendai ngi pule gitu ki kenten namar kata to khi dalet no mapi but to yalap ya ka gospel syaki kenja benreu baro kata ke dikawan ka batmai na ka benta ka perthei baro ka wei badu Jesu hakikam apostol lenong benengkong dekat bakat pra Ukren ye kini ki kenten bad uang Henry pin yo diang ya kapor on dalawan umen simbakhoy happy but pin long kinong pla yang ha Jerusalem bad ha Judea bad ha Samaria ro pika pen pau bakan ne ke gospel ga jing pen ka jong blai ka balong ka wan ka batmai ka long na ka benta ka perthei parok ka wei nang ta ha ka gospel ga jong Matthias arpu sao lenong khot bakat sao uong
te ya kane ka gospel jonga hima on ya lap ha ka berthei baro ya ka ban long ga jing phla hagi kenja ban riu baro on da kumta ken kanja kata ka bakot te kum ka wan bat mai namar kata kan ne ka gospel ka trei borba ka don ka bor ka long ka baim ka roi bat ka sapriang bat ka pen betheiro ba ne ka pen patro ya kita kilowasni ibarim bat om don bala ban sha haga bor jong kanika wan ka batmai ka balong ka gospel ka jing benim ka jong blai kalong ka basngau tanat bad aingo yo blai kam tam habangi pule ki kam ki apostol ngi ka bor ka baim jong ka wan ka batmai ka bat pethei kilowasni ibarim bat shibon kilowasni tmai la penyo hapedeng ki priu ka to kapor ki ma yaga gospel kajing penim ka jong blai ha ki babon lagi benta ha ka testament ngamut benong ki kam ki apostol ni pule hang to ye ki to ki kenten te ki la yalap ya ka gospel hang ta bat ni pule ro ki to ki kenten ki bang bakak ten ka jong blai kala nang roi kerhai ti kata gede ka jing krau jong kane ka gospel ka jing penim ka jong blai tinang ta ka point ka balai Abang ya ka wan thamai jubu akil wasni ki bathamai pi kani ka thim ka khot yangi ban puson bah ya ka jingdon kam ban penthamai ya la ka donot bat ban pediang ro ya ka wan ka bathamai ka phalang jingmot yangi bangin jit ya la de lang ya la long la kloi nem ban buno ya kil wasni barim bat ban shim ya kita kil wasni ki bathamai kajing sedang batmai bat kajing im batmai ha uji sukres kan mau ngin om la te ban kami lenti bangin san bangin im bangin yo abor bangin kemen bangin suk bangin dap da kajing suk ka jong belai rengkat bat kita kilwasni gibarim lane ki jinglong gibarim kibadon na kajing im jongi kamen sim kan om la ban im ni don kam namar kata ban ino ya kalenti ya gabarim don kabangis ngobiang baro si kata ni don kam ban pentemai ya ki jingmot ki jing berkadro kumjo kumbala tho na ka sithi siginong rom lenong bakat ar ka dekhot ka baar kumba kawan temai ka don kam ya ki lawasni batmai kumtaro ka gospel ka jingpen ka jong belai kadei ban yo jaka hagi donot ki bala kloi ban pediang ya ka jing thau thamai ka bada ka jing ai ka jong blai lem kumta ka jing yo sneu ya ka gospel kan shulong le no haga jing em ka jongi bat ngenam la ban yo mat ya kata ka jing em ka bathamai te kita ki de jing shisha ki bangawan ra bat pasyat jing mod haga bayadei bat kene ketim ban penkot ngadon ban bo ya kini kijing kali kumne haba kumta hatongi snotho ya lade ngidei kilawasni kibakumno bat ka wei bat ka jingkali kalong hatongi kloimo ban pediang ya ka jingem ka batmai ka bahau kres nengi sngohon ngisngo biang hakata ga jinglong ka barim hakata ka jingem ka barim hakata ka jing sngo la ban bat ye kiniam ki rukom bat ngisngo bakala biang yangi ngisngo bangila long kristan ngila don ga kerteng aga register balang ngile jinsen ye shim bentagi program baper o ngi perkhat ba kata kala biang na ka bentah jongi tongin diet ye lade kat baga donot pat kadang don na ka jinglong ka barim yo bakalong kumba ujisu la kreni ki parisi kine ki brio ki wan hanga tang da karmiang sintorong ulai kat baga donot ka jengai nanga bat lada ngisngau bangila long ki lawasni ki batmai ngaba tongin yet yelade hatong ngilong shisha kumta don na pedeng jongile sing yo nga ngalalong lawasni batmai ngam deishu ka to lawasni gabarim
Hato ngilong sisane em kumta. Kajing im jangi kalong sisane em kumta. Bangin om syukam. Henry bangin da pentikena bangilong kumta. Te tau belai un yaram. Ublai un kerko. Lengba gini kijing sisa. Kibanga don banwanra. Naga benta kene ka team. Women's Week, Women's Sunday. Jong kene ka senam. Ar hajar ar punrio. Ublai un kerko. Ya pi baro iwe piwe. Naga benta ka buram ka caho.